Kapor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kod bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban penkrai api na kabenda ka NEET. Kashnong sanshong bat kashnong pendeng umyong hakalai potrek ujemang arja punrio kalaya penbet yo uput usam dakabatung nyau teli ki mauput ban penskem yo uput usam hapedeng jong kini ki artli kishnong haka jingsa kilang usim khana ka hima nongklau upa im ki ems imli u sordar kashnong pendeng umyong uba bornats imyong ulaong bala kamslem kaladon ka jinge keren ban ya penbet no yo uput usam hapedeng ka sanshong bat ka pendeng umyong wala kamsem ladon ka jinge kani put hapedeng kini ki artli kishnong ulaong ka thongjong ka jinge penbet yo uput usam kalong ban pensok ye kilong dien bakin tip yo uput usam bat ka jinge penbet put hakani ka singiru kalong da ka jinge sultanat u General Secretary Kashnong Sanshong uba Jesimi Nongrang Uloong bahaka kam sensyar khadar Day bandon yala ujong uput usam kumno ban sensyar bat habalong nongyalam day banlong ki nongyalam ki bayoi nakabenta kalaway bat kalasay ulaong kashnong sanshong ban pelat ye kilong dien nakajingya kajaput kaladep ban penbet lut yu uput usam bat baro kishnong ki bayatingko uput usam bat kashnong sanshong bat kabasa menta kalong ban shenano ya kamap kabapura jong kashnong sanshong upa im ki ems imli ulai thu baya ka jinge penbet put hakani ka si la le da ka bayi shim markelyang bad ya ai markelyang lani ka gift and take policy namar ban shim na ka jia thu khana ne na ka jingkdo ki longshwa kala e ban la ban penbet yo uput usam uloong baka senjam bala shim da kashnong sanshong bat kashnong pendeng umyong kan longru kanuksa ye ki weipat kishnong ki badon hapedeng ka jingya ka japut bakin ya penbet no yo uput usam da ka gift and take policy bat ula kenturu ya baro kishnong bakin ya penbet no yo uput usam bat bandonno ya ka mab bapura jong kashnong dah kum kadak jong ka jingkemen ka liang hima ngawan don mik khmat kene kapor ban sakhi na ka benta kini ki atli kisnong ban krian ni moput ulong katak jong ka jikemen ka songsuk song sanya preng jong ki atli kisnong pendem yong bat sangsyong ngasung kumen si bon ban yathu ki kene kapor hadin beng layo e ku ka sti ba pentip ban thung yu ne mau ni dap de jikemen nomor ba ma kapor ki mi ki jinga kan ap apreng ki ap li ki snong ki bamarhap ki babun snong ki don apreng jong ki jing bombay te nagaliang jing snokman ni kapor ka ba nagaliang jong sordar snong bro atli pendem yong bat sangsong sekretari bat ki tukhat jong kai ki balapoy ka ni ka jing temu ka barat ba na ka benda pensa e ka sup ka sai jong ki long tin jong kun ki hajar ki jong ki atli kisnong ban jong ka hima hi baro pawai te hakane ko por ban muslim ngan penskam unu u mau ta ba ngan bu ikane ka simet nang bakan long kadak ka sakhi ka ban sa junom bateng blish bun kini kini kesi ke ba kementam na kawalang jungi kum kasnong dang myong ba kasnong sangsyong hari bang la ban pendai yau pur samat dang jukni gar liksnong kini kam de we ngidang sui perkat tang mentah ne la ya katu kini senam ban ya pendai ban ya produk ya ka ya kiput kisam jong kasnong dang myong ba kasnong sangsyong kumang juang kasnong sangsyong ba kasnong myong judon dai kana kuno ki ya japut judon dai kana ya yania ya pejungmon ini habang ya tray ini kam habang do ini ke arkap senong usin ge tray da ka jingya songtu jingmot tikini jumpai pun tak siru kam dei bang ya dom ya bitar nai ya penbai da jing sunat ba ka thong ngalong na kam da jing bah jong ki khon ki nom song jingi ke balai sai lai chisngi padha ni sngi mang ong la ya mi la do dang step
mana yang jongi beratlik senong saudara beratlik senong kirang ba senong kirang ba dong roh yang bilang manya pek ya ni ka lain gede put sam jongi atlik senong tinglah hak bede begini ka put senong ngili ya seru iki mau put mo ngasdang nang tanah po jan ka ofes ya ci tartar sani sa domktung nang tang sawan sini sa po kiong ka badan pendeng myong mo sini pon badan teban ngilai si mo pun ban nyau tuli mo pun tak sing le si hai bede bar kene kamput kamsam makani si jongi mo pun mau sam kalong ru si benta ban pesuk i kilong dien jongi begin tep ba ka sinong jongi sinong pendem myong gede nang ni sinong sangsyong gede nang ni bakam tatar ter khnang ba kin nembo jing i kilong dien jongi teknik jing pun tak step kalong ka ba so tenat hado kata bat ka long ru ka ding kerku ka jong boleh neru boleh lo kerku kerpang ingi kini si mo ai ni kamariang ka babit ka babiang ka basyai ka bisit ka basai ka ba light no slap na jing tut ka mariang berkhoy ni paro ki kam ki jam ki mingele am taksam ki long bi ya ti nadong sedong ha kini step ma ai kublai kerpang ti pada hajo por na kam ta ki arsa ligisnong pendem yong bat sangsyong ha ka kilala kan pendem ni ka phang ha ka be dai ka jing pendek put ka jong ki kin sim su ya kata kaput ka la kedau de kimen barem henrei kalaton kita kejing pendek hapreng kejong kejing sutu jumot jongki baro arteli kum kiri orang ba pat nilai pen i put menyesi yuma nda kene ke job ke bangi yong kamat du no kamat yo no siliang kamat sa no siliang kamat gift antek polisi kile kata nakaliang jongi kum kahima Nasngo kuban sikat dai benui ba kini ki arteli kisnong tuan ra e jeng stu jumut harus perlu ka polisi rekam ke jongi nakaliang nakapor ni ju betha kisnong ba ki dai ban pen baik no ju put usam mar klem put usam mo biang put sisat no biang kawan ra ke jing hakiliang paro kam tam ni ki try jaka kam tam ya ka roy ka par ka dai banwan hakisno ki tha de menta ka step ka kumba ong ka tin mo your happiness is my happiness nagali ang ngi suk man sikat dai habakini ki artli kisnong ki don hapreng jong ka jing suk man man pendap ya ka phang man pendap yu ban se yu ne pilar nlong gadak na ka menta kalawe jong ki khon ki ajar po jong kisnong artli ngene ka long nuksa na ka menta jong ki waipat kisnong ki bang ju i khane ka job ka menta ki wan ra ki jing kraw hadu kata kata banginum la ban pendap ia kejing ia kerja pedang jongki ladang ia kam ban sia kedau dak baong i pagi riu teman nginum la syu ban baik dan rai ngi jubta na kaliang ke himan o khilek ban baik dak ya ai yadu mar kendiat yo mar kendiat nang bakan wan ra yo ia ka sup sanya po ka snong tau paro away te kumba ka julong hiru lada ki pen khasnong ru hakane ka jok kolonta lada ki manra e ka map ka biang lada ki manra yu put so dong biang nginum la kan aisnong mai shu kata kalong ka kami jubta aisnong hi baro away te ya ka dingle jong kane ka sngi jong menta ka sngi ru pedang jong ni ki artli kisnong kelong ba kin hab ban ro si kamam ban gedulir na kam ta ngyo ban tan scam kan long ka basa pateng la pateng haka kat ba kini kisnong kitang yaisa hadu menta kim padon re kisnong iba wanra e kamap ka pura like no kitu kisnong iba ngilang su ai thamai itu ki dei ji blau ni la tha na leng jong ko face ba kan penbiang e kamap ba kitu saudang Kalau dalam kam antara di dalam kapor barok kisnong kapor sima di bandon no ya kamat kapora ni la betha na kapor ban le ya kata namar ba katkum ka census katkum ki development rukidon kam ban peni ka demarcation ka biang la ne put usam ko biang ni juptha na kapor te kala dei bha kapor ba tin le ta ka bening kong sngo mat pen pau kajing sngu yangi bro arteli kisnong bangla mat pendap jagani ka jingi thung ko jongi hapreng moput jong snong penem yong bat ka snong sangsyong pi ha ka kam sansyar khadar kade bandon la jong uput ulan kumnu bat sansyar kata kade kanong rim jongi kum kinung yalam
nga ngolong suka trisnong ni sangsyong ni masuthu yala di nadu nang no nga hap ban pej ban jingo bangan sensyar ya kata kebenta te kani kam dei tang haka kam sensyar hapo ka imlang salang pok song katau la kalong nga kabalang ru kumju ngap suthu yu put usam kumno ban yalam ya la ka jong ka kenhun la kalong he kastir ru kumju te kum ka snong sangsyong hi bro ka wei ngisu tenat ban pentip sabaro kinong sangsyong isi ki wei pat ki pra marjan jong ka snong ru bangi kum ka snong sangsyong ila adap bantung ya baro ki mauput mosam ki biatung ko bat ka snong ka jongi kum ginong yalam adingnya kran sepang kani ka benta desi ka bapau sabar I kumba kamdon iyai hanrei ngi suthu gum ginong yalam snong adingnya kran na goi snong sakoi snong napo kadon kani ka benta ha ka jingya kajia ha breng upur usam la kalong ka jongi ni ka jongki wairu tika ai ka bang yo I ka jongi menta kalong abang ilong ginong yalam ni ban yo I bat ngin long ru ginong yalam nam ta kalawai bat kalasai ingyo iya ka bakum kata li si kan jia po ko song ko jongi dai na ta ka daw ngi le ud pandap ni ka kam ba ka jinyai lenti ko jongi kam dai ka basuk da ki teli ki senam ngi lalaban pandap ban kong sedang ba ka lum sok klur ba ka molong ba ar ba ka omthit benther ba ka khadu menta ba ka sunong pandam yong ka bamut nang ni ngi sa stang bendroy ka map ba ka ta ka map ka bangin sale bangin sadro bangin sepelaj kan long ka map ka bane bat ka baskam bat ngila aru yakini iput sodong ki jongi ban submit shadu show office im kum mengiladap ki wei pat ki jinge thung maput mosam nakliang hima kala issue kala penskam ya ka jing thung ki jongi ya mauput mosam bat kum taru nginle nang ni sakmat khnang ba ka pateng badang sa kan long kan nuksa ka basuk bat ka bapalai la ka long hasnong hathau lani kini ki marjan ru mo khang ba kanum dan kanu kanu kajing kajia tang kini ki kentin so nakliang jongi kum kesnong songsong ni penpau kajing sungungu ya baro kisnong gi markhabat ngi om tang ba permyong belum soklur molong bat umtit bun teru isutanat sibun bah preng kajing sensar kadar minum don su kanu kanu kaban don kajing bomis tumut ani kajing kajia ha ka dei bat uput usam. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.